गाँव में खुला जितना है उधर बैठा हुआ ये सब लोग बता होगा ये जमीन पे 1902 से लेकर अभी तक ये जमीन है नोंगस्पोंग सिमशिप। जो कोई भी काम करना है जो असम से डेवलपमेंट जो आएगा ना तो एनओसी कहाँ से लेते नोंगस्पोंग सिमशिप से लेते हैं। मैं नोंगस्पोंग सिमशिप की तरफ से बात कर रहा हूँ। नोंगस्पोंग सिमशिप एरिया है नोंगस्पोंग सिमशिप एरिया नहीं विलेज नहीं है नोंगस्पोंग एरिया पे सर ये नोंगस्पोंग सिमशिप एरिया है ये नोंगस्पोंग सिमशिप एरिया पे Kinong elam ka Khasi Students Union Western Border Area lembat kinong elam ka himanong spong kilapan paw ka jing bitar ka bajur halor ka jing persyang ban pentamia jong nong elam ka Assam Piyush Hazarika bomi khmat na ka Regional Committee ka Assam ha ka jing jurip gishnong ke bahap ki himanong spong ha ka district Rigboy kini ka jing bitar jo kinong elam ka KSU bat himanong spong kalaja hadian bakini kinong elam kila bot lang ha ka jing jurip gishnong kilalap ba Uniu Menteri Kesorkar Assam Syamla Ailat kiri upat ba ke Banda Meghalaya ban keran ne pensngo lagi jing sngo jongki lor ke jing angnut ban penbejo uput usam bat kumjo ka jing persyang jong uni unang mikmat ka Assam man shu nyokli ikibrio ki bakwa banlet sha Assam ne sha Meghalaya kania kalapau perthai de hadian bikinong mikmat jong ki artli gi Regional Committee on Boundary Settlement ka Assam bat Meghalaya ki lalit ban jurep igishnong ki bakentop ya ka haula baklapara Jimbrigau, Lengkong, Bat Patgau, ki bahap apok ke himanong spong hajirang blok. Habakran ni kinong thok kubor uba receive pator u presiden ka KSU Western Border Area ulapan pau baga senghi kam sngo tenat lor kan digajing persyang ban pentame da kumni kumtai jong nunong mikmat ka Regional Committee na Assam. Da gaba persyang ban keren bet da kaktian Assamese badru ban persyang ban penbiet da gaba para akti na nyukli ikipat ba ki bakwa bandon sha Assam ne sha Meghalaya. Ulang ru bagade kamde kerukom men bishar uput usam. Ndre kejing bishar kade ban long kat kum ki kendon an kata ban pet benia agi kot ki slaru ki bladon de ki himanong spong nado ki snam barem ban pensha bakini kishnong ki hab apok ka Meghalaya om ban chushim rai dag bapa rakti. Jonga kum uwe u nong ilam jong kiseng balang bawan mi khmat hagan ekasi naliang jonga Khasi Student Union Western Border Area. Kejingwan jong ki arliang hagan ekasi naliang jongka Sorkar Meghalaya bat Sorkar Assam ban penbej halor put usam namanta jong kini area ka bahap apok ka himanong spung naliang jongi kiseng balang la slemba ngi lakwa hi bakan ki area bakin penbej no khanang ba kinong snong jong kini ka than jong kini area ki badang ngane ki badai ki asmis kin yo na ita ka hok ba pura namanta jongki ha e kin syong kin sa namar naduk menshwa haduk menta kini ki snong ki ba hap hani ka border ka ba dang don pene ki haduk menta yala de kim sungtu sha e ki don sha e ki jika sa jika syong jongki haduk menta kim da sungtu hande kat kum ka jingtip ka jungi ba naliang jong usim jong jong ka himanong spung ulaong ba kini ki jeka naduk menshwa naliang jong ka himanong spung ladap ai ka pata ya ka banrap banriang bat kum ta terter naliang jong ka himanong spung bat kum ju ngi iba naliang jong ka Meghalaya ru kini ki beri usong ni ki don lagi jong ki ipik jong ki ban le ki bron kam hapok ka Sorkar Meghalaya dehnrei namanta gajing penbet jong ki Sorkar ne ka sing iba bakin ong ka give antek lane ba ki shu penyeng lane ki shu nyeu klik breu ban ong ba ki mon chaka Assam ne ki mon chaka Meghalaya Nagaland jing ki seng bhalang ngim das ngui hap ya kani ka jing penbet jong ki namar ngitip ban iba kani ka jaka haduk nementa kadehi ka hima jong ka nong spung tingi ong ba bangin shim percentage halor ka jing penyeng breu klik breu jong ki de ngi iba kalenti jong ka hima lane ki ileka lane jong usim ngisio ba kalenti ladang ilek kumta kalenti jong ka hima usim kat kum ki kot kislang iba kalong ka bayap de na anmar kata na liang jing kum ki seng bhalang ngi kerpat ya ka Sorkar bahkan pej bha lane bahkan sengap ka ka sur jong pej ba bat ka ka sur jong ka hima lane ka ka sur jong ka district council ka bahap hapo ka jingpej jingmi jong usim den ngi kerpat ba
ngimdei ba ki sarkar Meghalaya kin sngap halur ka jingong jong sarkar Assam reng hap proof kat kom ki kot gisla ba ki hima ba ki ilika ki don nandu menshua kolong kuma. I am a representative of Himanung Spong. I just want to tell the people of Assam and Meghalaya that this area is belong to our Himanung Spong. Right from the beginning, right from the 19 that we formed the Himanung Spong, this area is belong to us. That whatever the state government of Assam want to do any project work in this area, they used to take the NOC from the office of the Himanung Spong. That is from before they used to do in that way in any project work from the state of Assam. They want to implement in this area. It is our office of the Himanung Spong. They used to give the NOC to the state of Assam. And now also, I just want to tell to the people of Meghalaya and Assam that this area is belong to us. And if any people from this area, they want to go to Assam, they can go, but the land is remain with us. The land should be with us. We have all the documents, we have all the maps, and all this area is under our jurisdiction, that is of Himanung Spong and also of the state of Meghalaya.